ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Katto kat nengut kinong song snong jong ka ri khasi jaintia ha ka arpo artrik unok pra arjar arpo. Kila mi syakmat ban penpau ya ke jing persya ke jongki hadin bakila yoi leng bakilat pathai khubor bala mi hagini ki khendiat sngi ba kino ki khasi ki ba shimjaj na ukpa kila ban yo menta ya ke schedule tribe certificate uba banshai marbanyang bat ki katto kat nengut ki khasi penar ki ba sngokhia halor kani haka jing ye kren bat kilat pathai khubor haslong press club kila penpau ya ke jing sngo kendit haduk kata-kata halor ka jingyaro jong ka singkhong rimpai thammai ya ka tanat social welfare jong ka sarkar jilla kabala penmi ya ka jing penbana ne ka notification ba kino ki khasi ki ba ajaj shaukpa nangni shakhaman kila banyo ya ka schedule tribe kani ka kanhun kalay thoru bakan salait ban yakendo ya menteri rang ba jong ka sarkar jilla ukonrat ke sangma man panjing pensyai halor kani ka jing penbana bala penmi da ka tanat social welfare ha ka bakila kam bakalong ka jingyo raj ya ka bor ka ikhtiar jongki autonomous district council bat kenno sushuru ba ka long ka jingpen kala daperdet ya ki riti ki dostor jong ka jaj benreu khasi ka badai ka jaj benreu ka bashim ya ka jaj ka khong na ka kami nadu handai hentai kulong kuma kumba pitip i borok ni ka por ka jaj benreu hunyo trap hunyo skom kami pau sang ni slapathei kung pata ka jaj benreu ka bashim kur bashim jaj nakakami ka bakha ka bapon chini slapathei nginom laban pediang talai ro am bagini ki breu ki wan ban lenchon ki wan ban yubor ki wan ban kentron ya ka jaj benreu jingi da ka bakiong ba usinrang ro laban chim jaj lada usinrang ro laban chim jaj kata ka jimot jong kita ki breu lada gidi kita ki khasi ki bakam de ka jimot ka jing perhat jong ki wan na kita ki non tribals dan kita ki dekat ki bawan na sabar ki barri ki ban muluk kajing persang kajing ki ban wan mata ki wan ban euro ban kentron ya jaj benreu jingi ban om ba jaj benreu khasi jingi gidi jaj benreu ban pe harukan no kita ki be jaj benreu jingi ngi ba ka perthe bro ko im ta ka buram ya jaj benreu khasi jingi da ka bagi ong ba kadi ki jaj benreu ka batip breu ka batip lai ka jaj benreu ka bayeng ban kamai nam ta ka hok ba jaj benreu ka persang da ka ban wanra ya ka tip kor ya ka tip kha ya ka khen kor ka kha tigini ki breu mata ko malong no kai ka bagi penpau mata hang ni kisngau sarong kisau kemen penban ha bagi i ba ka sarkar jala jong im ta ka penkuk bor ya ka tanat jong social welfare department ban ai bor ya ka tiga tanat social welfare department bakan penmi ya ka ni ka notification barang bau senrang ro la ban chim jat ladau senrang ro la ban chim jat kata ka mot chisin ka sngi ka ni ka jat bendu jongi kan salong ki nong tong om bagi nong thoding ki jongno kum bagi tagi melung ki pathalang ki meyo be ki jongi ka depan kren pan ki por bang Teko para ri be ne ka por mangihi kum kita ki nong song stong bapura jong ka jala kum kita ki breu ki ba e hok ya la ka jong ka ri ba jat benreu yang ban le persa ya ka sarkar jala ka penmi ya ni ya ka notification bagi dawa bagi ban pendam ya ka ni notification ka bala penmi lembaga tanat social welfare department lada ka tanat social welfare department kala ban penmi ya kum kini ki jat notification ka e ki jimut bagin khot social welfare department kai ki jimut bakani ka social welfare department mentakan yeng ban yada ban penkuk bor namta kita ki riushimet ban ai ki jingyarap namta ki riushimet ki long kemi ki khon ki long kana handrai ka jing persang jong ka sarkar jalam ta tengkreng nilai i baka persang ban khliak lamano ya ka Khasi Hills Autonomous Council dan ya ka Janta Hills Autonomous Council ki badan hak ni ka jala ka jongi kai ki jimut mentangin khot bangi de kita autonomous state lada kite ki senrang jong jaj bendu khasi jong imta kila laban sim jaj kani kam desu ka autonomous state kani ka general state teken mau hari ka por kum kita ki khun benriu jong kani ka jaj benriu hunyo trap hunyo skum ngiyang ban le persa bangi namai la dali ru am ban kini ki breu kin persang ban wan yu klem kano rem ka bagi persang ban ibor daladi ban ong ban mangiru ki badon bor ka jimot jim perkhat jong ki ka ditang ka jimot kita ki breu ki bawan na sabar
Kamdei ke jemut je perhat jongki kum kita ki brio ke ba e jala ka jong kari ba ka chat brio. Bak ngi kuntu jor ya ka Khasi Hills Autonomous Council ya ka Jaintia Hills Autonomous Council ba kini kin haban yang ban pentrai kam hok ya kini ki bills ya kini ki ain ki ba ki dapat chna ban yada na kam ta ri ba ka jai brio jengi lala kimla ban yang ban le persa sisen kasngi ngin haban yang ban dawa ya kita ban penduk pendam no sisen kasngi. Nama ngim semua tenat bakin cu yang berculong tangkum kita ki brio ki bangin wan hakani ke jela jela jong bangin culong tang ki nong tang bangin nong thoding jongno jongno andai kita ada bi pelai baka jela jong hi ka brio hunya trak nyuskum ka pelong do ka pelong snam yang ni ke jela mi kila jong barok ko kum baka pau mentang ni sngi ti dei na kata ka dau ngi skau thu shai ba katai ka singkhong rempei thmai lembaga sorkar jela kaliban penduk pendam no sisendon wala gila don kata ka lai pos nam wala gila don kata ka sau pos nam henry kembangi i mentah pedeng kini kisnam ki persang ban yang penban ban le persa dalade yalade ban persang ban bamdo dalade yalade ban persang ban dawa ban penduk pendam penban ya ke beri hunya trap hunya skum bujangi kata ka de ke berkhoi ke banga hak ni ke por nga persang ban penpau kumba cuban rapi ke coba ban sai lakran namar kumbalong i hakane ka priu nyok trap nadu men nakan thong ko tai swa bang inyo la ka jong ma jala bang itip bau kosi sim jai naka kami nalor kata ka diskon jal pasang man pankre ka ni ki por ki balale ban itu no ya ka kanun jong sengkor ba per ten ri ban thau i ka ka kor ban ye sim jai sim kong ka ka kamram jong ka kor ka ban le Henry minta kepada penmi ya kata dei penwanda ka SRT kani ka SRT ka dei tangkum kenja NGOs hato ka NGOs ka don hok ma bancnai kata ka por ko lanele se kani ka NGOs ki badan na kani ka SRT yo le se kim dei ijai benri kusi ka bak syukwa ban wonrong ya lede da ka ba ki kwan jing toy le simet ban peni to ya lede kum kijai benri kusi nama ra kijai benri kusi tang suang kasi baro agar India kitip bau kasi uge sim janya ka kami ladang iong bau kasi sim janya kupa hakan no kurkom ngin penya per yau neu kasi tribal baru non tribal namar kumalong kemain uksa kene kacai dahar siatai cerita ro kadan seni cengi ro kadan kacai raji siatai cerita ro kadan seni ro kadan ladang ya ajak marok pa kei kajing penito pat nginte bau neu de kosi bau neu bom de kosi namar kane kade ko wei esnat kabangin penskam syo kumbalong mendakap kacelai berapa wei kada wai ka LP kane kade ko esnat kaban penskam syo apa ide pakai jing dawai ka ko wei kalong jaga jai bende jong ilai tu kum ka jai bende ka bakapang satlak kum ka prathe ha ka bangi burom jaga kmi kanong pun kanong ka jing ajai ka jing sim jai jong ilai ka kmi ka de ka burom ka bakrau jaga kmi ka bakit ka baseng nadu isi benai apnai hadu pengedawan sekali ka selalu ka prathe bat ngi i mentah ka juksa ka juk start ka bamenda ki babun kiri jaga prathe kira persang ki i ba ki babun ki jai pendiu ki kenpo ya ka kenthe ki sedang lembaki ai bakal komputer kam ban penkup boy ya ki kenthe lembaka women empowerment kan pakai jai pendiu jongi kum ka jai pendiu hanya trimeskum ngila don lupa kham tam haka kenkur ka kenka ka balong sia ka jing sorong ya ka jing start ki long shwa ke man shwa ke jongi ya ka tenrai kum bakalong hakin isni ki pag bamenta baro ki jai pendiu ka perthe ki stamor wat ban penjanai ban pendek pensa hende ka basusi kalong ka soka mekhalaya ka jongi lengba ka jing kerpat ba ka jing subut ba ka seng SRT ki pesang ban pentroing ya ka jai pendiu ka ba itenat ka ba babriu bat ka bala pona hasat lak jong ka perti menta ada ka soka ki nomik fa jongi nadu ki MLA MDC kim kendit benriu menta ki dei maki penban kita ki nong thau ai ki bangi pha bakin snai ka ai ban jada ban ban ra ya ka roi ka pa ndei ki pentlot ki pensenjor
jaga longkur kalong jaj kabalong penban kinong didu jaga jaj benriu ladang i jaga jaj benriu adang i jaga rikasi kai ri nyetrek miskum kapor klade menta baki seng halang ki sengkur ki rabakur ki basngeu jadi baki deki kasi ki ban yang rangba ban dawa nak soka ban madol kade ban wengno ya kaneka an ke jongka basakawai ngidon ka district council ka balik ka custodian jongka riti ka dustul katung ka jimput ke bol jongka an jongka constitution jongka India ka de ban sim jaga senjam kloi kat bala ban jada nagani ka jing shat tambor ka balong jarjal lengba ka khenkur ka khenka ka bakta ya ka menta ba ya ka pateng jongka jaj bundio ka ban sawan ka jong